Ka jingpule na kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong 5 haduh ba 9. Moses u la ong ha ki paidbah, te mynta ko Israel, to da phikir ïa ki aiñ bad ki riti kiba nga hikai ïa phi, bad to leh ïa ki khnang ba phin dup im, bad phin ïoh leit rung ban da khol ïa kata ka ri kaba U Trai U Blei ki kpa tymmen jong phi u ai ïa phi. Ha khmih, nga te nga la hikai ïa phi shaphang ki aiñ bad ki riti kumba U Trai U Blei jong nga u la hukum ïa nga, ba phin dup rakhe ïa ki ha kata ka ri kaba phin sa rung ban da khol ïa ka. To sumar ïa ki bad to leh ïa ki, naba kata kan long ka jingstad jong phi bad ka jingshemphang jong phi ha khmat ki jaitbynriew, kiba ynda ki ïohsngew ïa kine ki aiñ baroh kin sa ong, da shisha kane ka jaitbynriew bakhraw ka long ka jaitbynriew kaba stad bad kaba shemphang. Naba kaei kein kata ka jaitbynriew bakhraw kaba don ïa U Blei uba don hajan jong ka, kumba jan U Trai U Blei jong ngi ïa ngi, kat haba ngi khot kyrpad ïa u? Kaei kein kata ka jaitbynriew kaba khraw kaba don ki aiñ bad ki riti kiba hok haduh katta katta kum kane ka aiñ kaba nga la pynpaw ha phi mynta ka sngi? Tang ba da phikir bad da sharai bha ïa la ka mynsiem, ïoh phi klet noh ïa kiei kiei ba ki khmat jong phi ki la ïohi. Ïoh ki jah lyngngaid na ka dohnud jong phi katba phi dang im. To hikai ïa ki ha ki khun jong phi bad ha ki khun jong ki khun jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 147. Ko Jerusalem, to pyndon burom ïa U Trai. Ko Jerusalem, to pyndon burom ïa U Trai. Ko Sion, to ïaroh ïa U Blei jong pha. U la pynskhem ïa ki nar khang ki khyrdop jong pha. U la kyrkhu ïa ki khun jong pha hapoh jong pha. Ko Jerusalem, to pyndon burom ïa U Trai. U phah ïa la ka ktien sha ka pyrthei, bad u pyntreikam stet ïa la ka hukum. U pynhap ïa ka ïor kum u ñiuh langbrot. U saphriang ïa u thah kum u dpei. Ko Jerusalem, to pyndon burom ïa U Trai. U pynpaw ïa la ka ktien ha u Jakob, ha u Israel ïa ki rai bad ki rai bishar jong u. Um shym la leh kumne bad kiwei pat ki jaitbynriew. Um shym la hikai ïa ki shaphang ki rai bishar jong u. Ko Jerusalem, to pyndon burom ïa U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh ba 19. U Jisu u la ong ha la ki synran, wat tharai ba nga la wan ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ bad ïa ki nongïathuhlypa. Ngam wan ban pynduh pyndam ïa ki, hynrei ban pynbiang janai ïa ki. Naba shisha nga ïathuh ha phi, haduh ba ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, wat iwei i dak rit ne i pngiat jong i dak rit in ym jah na ka aiñ, tad ynda la pyndep lut baroh. Namar kata, jar uba pynkheiñ wat ïa kawei kaba rit eh na kine ki hukum bad u hikai ïa kiwei ban leh kumjuh, yn ïew ïa u ba rit tam ha ka hima bneng. Hynrei jar uba kohnguh ïa ki bad uba hikai ïa ki, yn ïew ïa u ba khraw ha ka hima ka bneng. Ka Gospel jong U Trai.